Kajing pule naka kitab usirak. Habakan ro ya kasyalani ustaj usakut. Kumtaro kajaklia ubreu kasakut hakijing perkat jong u. Kaslem katenjo ya kikiu unong tau kiu. Kumtaro kajing tenjo ya kibreu bahok kadai hakajing lanot. Uso upen pau ya karukom penhek pensan ya udeng. Kumtaro kajing penpau ya kajing perkat kapen i ya karukom penhek pensan ya kabor perkat ubreu. Wat ya ro ya ubreu shua bapin yo asngau kumno ukren naba kane kadai kajing tenjo ya kibreu. Kane kaketin jong try. Kajing pule na kasiti benengkong upaulos bakui syagi kristan hakurin. Ko para enda kapuput kapong ya kajing bomput bat kabayap kapong ya kajing bomyak hangta kan sa urlong kata kajing ong kabalatho ya kajing yap langu no khoj ha kajing job ko jing yap hangno kajing job jongpha ko jing yap hangno kasni jongpha kasni jong kajing yap kalong kapop bat kabor jong kapop kadai kaan Henry tu ai ngu yau blei wala ai hangi ya kajing job dau trai jong yu Jesu Christ namar kata ko para bangit ba i jonga tu yang skem klemki bat tu nang yai roy haka kamu trai da kabatip ba hau trai kajing tre sitom jong pi kamlong leno ai kaktin jong trai. Kajing pule naka gospel bakoi kat kum u Lukas. Haga takapor u Jesu ulayatho halakisnran yakane ka parsi. Uba matla ulamo banya lam ya uweipat uba matla. Hatu kinom ha baro arngud hapok kharai. Usenran umlong kham halor banya lau nong hikai. Henrei uwei pa uwei enda lahikai purai u unsalong kum unong hikai jeng u. Malaysia pipai ya utiat haga khmat upara jong pi. Henrei pimyo ipat ya ukung ubadon haga khmat jong pi. Ne kum no pinod ban ong hala upara. Ko hep sya ngan penweng ya utiat ubadon haga khmat jong pi. Haba ma pi pimyo i ya ukon ubadon ya ukung ubadon haka khmat jong pi. Ko arsap veng neng kong yau khung nalaka khmat bat nangta pinseyo ibha ban weng yau thiet ubadon haka khmat upara jong pi. Namar omdon udeng ubabha ubasei kiso ki basneu lemni udeng ubasneu ubasei kiso ki babha naba ya uwei pa uwei udeng la itho nau so jong u namar omju khet so dembur naki dingsia lemne laju khet yakiso wan naki cermi sia ubreu babha naka khuin babha jong kadonod jong u upan mi ya ka ei ka babha bat ubreu basneu naka khuin basneu jong u upan mi ya ka ei ka basneu namar naka jing slei jong kadonod ka sentur jong u ka keren ka gospel jong utrai.